Khubor ka Batesi TV. ALS, India's premium IAS coaching institute since 22 years, proudly announces face-to-face classes. Now, study from best IAS mentors from Delhi in Shillong. Admission open for IAS 2024 attempt. Register for the orientation on 4th August by visiting MIIT campus Brookdean, Dhanketi. Batch begins 7 August. Book your seat now. Call 8257 865 257. Daki hajar ngut kiriu ngai jong kapalang Catholic kuntup ru ya ki kena skul kiriu ngai na ki jait niam baper bat ki jait benriu baper ki basyong basa hagani ke jela Meghalaya ki lai shimenta haga jingyai rally ka bajar hanong ba Shillong ya kapala pelong daka Catholic Association of Shillong harangkat ke jingyat relang bat ke Meghalaya Christian Leaders Forum bat ke Khasi Jaintia Church Leaders Forum banduai kerpang na gebenta ke jingsuk haga jela Manipur. Kani ke rally kala sedang namadan Yoringhap ter syadu Don Bosco Mini Stadium. Nalor kinong yalam niam na ki kenhun niam baper lawan ru bani shim mentalang daki menteri sarkar bat ki MLA jong kani ke jela. La penlong ya ke jingduai bakerpang na kebenta ki nong syok snong jong ke Manipur. La penlong jing dwai ru na kebenta ke Russia bat ke Ukraine ki badang don menta hap deng ke thma bat la penlong jing dwai ru na kebenta ki nongelam jong ke jela bat kari barok kawai shua ban penwa ya ke jingelang la puli pai ba ya ke dorkhas bala pha sha ke president kari ka Draupadi Murmu lengba ulat ke jela u phagu shonghan bat hadin kani la penbut sa ke jingthang bombeti ki dikhot jong Northeastern Hill University Students Union kila khang tala ya ka khardop jong school ba nihu ban penpau ya ka jing bitar jong ki halor ka jing bumla ki bor peniai ka school ba nihu ban penbiang boss ya ki samla puli ki bahab ban tho ya ka examine second semester ha ka santarik unailar arajar arfulai hadin bala yo ya ka jing tho na ki nongelam jong ka union ki bor penia jong ka ni ka school ba ki la pan map na ki samla puli ba kim shimlala ban penbiang ya ki boss pat hadin ka jing ya keran penbet ki bor penia ki la kular ban penbiang ya ki boss na ka benta ki samla puli hadin ka ni ka jing kular ka ni husu kala plebiang ya ka khrdop ki pulet jong ka Ribhoi district ki la yo kem ya ki hinyongot ki garo ki badon kti ban luti ya ki arteli ki korteliat mau kawai ka badon ha umduda bat kawai ha umnowe killing ka bahapa po ka Khanapara police station Ribhoi district kini ki arteli ki korteliat syok mau ki la syak luti ha ka kenhun ki runar ki balaking atiar bhai la de ha ka arfu arterik u jemang arjar arfulai badru ha ka khatwai tarik u naitung arjar arfulai na kini ki arteli jaka kani ka kenhun kelayok luti kumba prapusan hajar sauspa tengka ke pisa na umduba plant but silak hendai pawajar tengka na umnoe killing plant hak bai dei bat kani ke jingja ki pulet kila register ke sapo ki katdo kani ki section jongka Indian Penal Code ha Khanapara police station laingut ki sipai kila kelon yap ha ka jingya siat bat ki leno ha Halan forest area ha South Kashmir hadien balayo jing tip ke batikna ya ke jingdon ki leno ha ka tai ka than ki sipai ki la lek khanra ha ka singi tho diem bat kala mi ke jing siat ke bashir khai hap deng ki sipai bat ki leno ha ka tai ke jingja laingut ki sipai ki la mansau nrei kham hadien ki la khlat no ki MLA jong jela Jharkhand kindai ki MLA ki bahe tulap tam ha India bat ka tulap jong ki mentakan poi ar point prapu pralak tengka sibnai kumba kalong hadu menta ki MLA bahe tulap tam kidai ki MLA jong Telangana ki bayo tulap arlak siteng ha kishibnai nrei menta ka Jharkhand kalapun kiu ya ke tulap jong ki MLA jong ka syaka arlak prapu prahajar tengka nalor ke tulap ki MLA kinyo way secretary arngut ki clerk arngut ki assistant way driver but lice patlita ke petrol ha kishibnai Shushu ginyo shipawa jartengka manla ubnai na kabenta ka pai stationery ka allowance ka pa man kasngi arhajar tengka lada kile jingle hajala la jong bat arhajar sanspatengka lada kile shabar jela
Kinyo silak tengka si benai nak benta kapai telefon mobile bat internet lailak tengka pat kinyo sisen sistem ban penbit penbiang ya ka jakasa jongki. Kinyo saka kupon nak benta bakin syong rel, syong lensun, lai hajar tengka si benai kinyo ya kapai kod kubor, silak kapai laptop, kapai komputer, bat lada ki kwa simram kinyo ya karam kapa arpau lak tengka nak benta ka kali, bat saupau lak tengka nak benta ka yen. Kidon saki wei pat gijing mentoi. Haus nem arhajar iwei katulap ki MLA ke Jharkhand kalong tang khat khandai hajar praspa tengka sibnai nrei menta kalak ki haduk khat sausya. Katulap ki MLA ke Delhi kalong tang khandai pesan hajar tengka. Laingut ki brio ki layap ha ke jing yakan art ke Badang Shuja ha Bisnupur district ha Manipur. Ki pulit ki la suba bagi dei ki bala syasiat yap ha ki leno ki balawan rung jubor ha kashnong kwata lamkai. Kila don katu kan ingut ki bomensau ha katai ki jingja. Ki telong kubor kila yathu ba kila don arngut ki nong syong shnong ki bala syak rabor ha ki lekno. Ki laingut ki bala syak siat yap ki dei ki meitei. Ki nong rep jong ka jela Tamil Nadu kin penlong ya ka jingya khi ha ka khatsan tarik unailar ban persya ya ka sorkar DMK namar ba kamshim la ai jingyarap AA ya ki nong rep. Kinong rep kila ong baka DMK kamshim la pendep satya ya ki kular ki bakala khlai haga election kabala long house nem arajar arpuwei. Kamshim la pentre kam ya ka minimum support price jong ukau bat pai bat ka sorkar kamshim la le AA ban yarap ya kinong rep. Kila bitarru baka sorkar kamshim la le AA halor ka jingtmu jong ka sorkar Karnataka ban Shnadam ha Mekedatu. Ki pulit ka jela Maharashtra kila register case ya wayu dukhat jongka NCC hadin bala sapriang ka video ba open shitam ben ya ki junior jong u hakapor ba kidang kilan met ha Joshi Bedakar College ha Thana City jongka jela Maharashtra. La register case ha Thana Nagar Police Station. Ka kanhon kisamla pule kala yakhi hakmat jongka college bandawa penshitam ya utayu dukhat jongka NCC. Ki pulit harangkat ki Central Armed Police Forces kila lej ban penprai ya ki tliau bari ki lekno lani ki bunkers ki badan hagashnong kurtruk ha Manipur. Ki pulit kila pentip bagila peniang haduk sispa arp kandai teli ki jaka talasi ha jela ha ki jaka basa ki meitei bat kumjuru ha ki jaka basa ki kukizo. Kila don haduk siajar saupunyungut ki bala syakem. Palat san pongut gibriu gila mensau ha ke jingya kulmar ke bala mi ha ke tamasa Eritrean ke bala long hanong ba Stockholm ha Sweden. Kila don palat sis pangut ki bala syakem ha ke tai ke jingya kulmar. Khat san ngut na ki ba mensau la penkit sya hospital kat ba prangut pat kila mensau jur. Na pedeng ki ba mensau laingut ki dei ki pulit. Kila don palat syih hajar ngut kinong yakhi ki balawan ban tambor ha ke jaga perlong tamasa bat kila kawang mau ya ki pulit. Ka tamasa Eritrea ka dai ke baju penlong sisin sisnem bat la sedang ya ka tai ke tamasa nado usnem syih hajar khandai spa khandai po kum ka dak ke jing rakhi ya ka jing yo light load ke Eritrea laipo snem menshwa na ka Ethiopia. Kidon da ki lakngut kinong Eritrea ki basyong wasa ha Sweden. Ka sorkar Pakistan kan penduk pendam no ya ka yeng dorbar jong ka samoi ka pementa ha ka khandai tarik unailar namar ba ka samoi trekam ka basan snem kan kut no shen kiseng ki badon ha ka liang sanchar ki la syong perkhat ban jiet yo menteri rang ba do basipor ban pej ya ki kam ki jam jong sorkar tat hado ban adep ka election u menteri rang ba do basipor un syong ha ka syuki kumba khandai pos ngi AA. Ya ka kerteng jong menteri rang bakdo basipor on menjur dau presiden nrei lada ki seng sain pertai kimla banjit on tung hino da ka election commission of Pakistan. Ka dorbar jong ka Security Council jong ka United Nations ban syong perkhat halor ka jing do bam ha ka pertai kala kala long penban kum ka thmak tien ha pedeng unong mikmat jong ka India bat unong mikmat jong ka Pakistan. Kadau kadai namar bau nong mikmat ke Pakistan ula keren syapang ke jing ki nong Kashmir nrei unong mikmat ke India ailat bat utakran kala da ke baong baka Pakistan kadai ban pelet jingmut ya ke jing hayeng lajong namar ba kadai ke badang sadien ban tuklar ya ke yeng kiwe.
Ka Russia kala kena baka Ukraine kala siap penprada u drone ya ka tanker ke badon ha Kerch Strait hajan Crimean Peninsula. Ka Russia kala pentip bakal don ke jing sawa ke pasirkai na ke jing betai ke belajar ha ke miet ngi tok ding. Nrei kala pentip ba om sem ladon ba mensau ha ke tai ke jing ja. Lapa ya ka kenhon ya rap ban lech sya ka tai ke jaka bat lakhang shwa shipor yagi kali ba kimpat dei ban yai lengba ka surok ka badon hang tai. Sangut kila sya kem na ka dau ba ki rong jubor haying jong menteri rang ba do ka United Kingdom u Rishi Sunak ha ka por ba ki pai ba ki ki hakmat yeng jong u. Ki ba sya kem ki kenthop lang ya ki kentai bat shenrang. Ki pulet kila patrong ya gitu kila yo ban kieu hatonom yang jong Rishi Sunak bat kila kit ya ki syatanat. Ki pulet kila penher krat ya ki nong ya ki bat kila ker tawer ya ka yeng jong menteri rang bado. U presiden ka Russia Vladimir Putin ula soi ban ai jeng menjur ya ka ain ban penjelan ya karta rungkam sipai na ka arf news nem sya ka live nem. Lengba ka tega ain barok ki shenrang ki bana do khat pra hado laipos nem kila ban rung syaka kam sipai ha Russia. Kitu kilong kimat kublai.